Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Da kasur ka bajam bat yahla kino hikai kontrak akmat jong umot kyang nongba hajan civil hospital hene kasngi thoding hakapor khandai beje menstap bandawa na ka sorkar halor ka jing ngap kuman jong ka sorkar ya kani ka jing akhi ka balane mentala kumba artayo ai haba ajing kran pat ha ka jingalang bala penlong da ka Meghalaya Lower Primary School Contractual Teachers Association uba birbor yang tam badai president ula ong gila aya ka jing syakri khnang ban penhe pensan ya ki khun jong ka jalahi baro ka wei bat kim khen henry hakbak haddu ka application certificate ka baka sorkar MDA ha ka jingalam jong ka NPP UDP HSPDP bat ka PDF kala ong yangi bangin omla shu ban yarap ya phi la ban rap president Hakani kasngi jong ka jingalang ha ka jinga senran lang jong ki seng balang bakan thup ya ka HANM HYC AIM bat kiwe na kaliang jong kinong hikai kontrak kilamot ban lektur ha assembly bat ra aru da ki plakat bandawa hindi kila syak hangno ha ki bor jong ka an bat kim syak ban lektur sya assembly kumta kila penlong no ka jing yang pait ba surok bat hela ban perta hadin balawai ka assembly ban pensngau ya ka sorkar bat kinomi mat jong ka jela Kersan ialah kajong kaya kasam. Handai kendit la pendukut no kensan yaki kam ki bangi ngitrai baris kata. Hinoi kai hakum kata kepo. Da kabas ngau se ngapen pau. Wai ni pernai kai disable jongi. Napo molai teng ikong imes. Adalin nong hakum kata kepo ila kalon no sebab badik hat no nang mesla patai. Laino sedian yak khun, laingut ki khun jongka. Hang nesla pertai kata kadai ke jingmat ke jinge kenduk jong ikum kino hikai nang ta hagani ke por ngas ko ben paru sapi ki pait pa kinong kersan ki jongi ki jinge ki bengi kenduk baru si kata dan ki pernai kai ke IT mat pat mensim na ka jaka khiat ki lai jingi kai lai ben ai jingi kai si jaka ki bakendong jaka ki beset ki yo iki jingpang bamla ben snashu hadu menta kata ka bagila ay ka jing sakri ngem khen siu la ka jong jing em na ka banta ban pensat pendang yau khun jong ka jala par khoi hare ka khadu ka appreciation certificate ka ka sarkar MDA ha ka jing alam jong ka NPP ka UDP ka HSPDP ban PDF ka ong yangi ngem la siu paniaram ya phi kata ka ba ngi sosi hadu kata kani ka ji khe kam dai ka sin ka badung ka ji khe ka bagila khe ka sin ka basan Ini kedua Chief Minister Nyausin nang na chulong ni yat kata satura niya kedok niya yo ban tang siminit kata kay kabangi ni omat ka jing em jong ikum kino hikai nang ni mi ban poi satai satura baro simit nala poi hatura niya yo ban tang siminit iyo ya kabakum kata appreciation certificate haka jing tray sitong ka jong penilan ti yang ni kumnongan yarap ya phi ngangas ngausi ban penpau ya kani kabanta lanu khun ko akai lanu pam don bisa uang penban khun penilan ti nga kumnongan yolat ban thingkai ya phi hato kalong kabadai lada kalong kumta nga ong syai haka ni kapor uba kumutaw kupala ni kami ubandon kamat bandon kli bandon skor pat udairu uba ana kata ka ke jing slow ka janga ngikik mikik pa haga jing sisala da pan sopti khon pan kai panja kumno ro ngi haban panyo yaki kata ka ke jing long ka jangi hanrai haga ni ka sarkar MD manta ngiyo ka pakum kata dekum ta ka ya jing kran ngi wat langi dai ki noi ka LP ki padon sekentong